Hakabas dang jonga khana lapan I bakadon kajing aksiden kali hadin katukat ne ke ambulans kalawan banirap yaki balaman saw u anjal ubadai unong trei jong kata ke ambulans ulapan kloy banirap ban tep yaki balaman saw hapo ambulans ringkat u driver u bakarteng Ricardo hadin kane lapan I bu anjal usa hakawai ke apartmen ringkat kasamla jong u ka bakarteng ka Vanessa u anjal ula kermen ban yuk khun na ka Vanessa Henry ka Vanessa kamsyam armet setia u anjal ulas ngaus kem bu ulong u baseso Henry ulanget badai naga jingduna joka Vanessa bagi klem yuk khun setia hakawi kasngi u anjal ulat le ye ka fertility test hapo hospital ka doktor kala pentep hu bagi spam jong u kilong ki baduna ka doktor kala ajing bu u bakin le ye ka reproductive technology khanang baka Vanessa kan yuk khun hakajing sa jong u hapo apartment da yuk thia bahasa setia namar bu ksteo jong ki marjan uwiar lenter man la kamit bat ka Vanessa ru kajuan met hakajing pule jongka hakawe kamit u anjal ber Ricardo kila yo ya ka call badon ka accident kumta kila let syakata ka jaka ban sim no yu lanot sepok ka ambulans kat bakirang tuan halenti kensan uba mensau ula khnyu hakabu anjal ulas ngauting u Ricardo ru hakane ka por ula thameno ban pada jengmut hakakali dai halor kane bagi lamat ya ka accident ka basir khai naduk kane ka jingja kikijat jung anjal kila yap shiliang no u haban syong bet haka wheelchair ban le ek ki bu kwa ya ka kam ambulans ru ula du no namar bu umla shu ban ya hakum kane ka khep u haban syong tang hapo yeng bat shani haka jingyarap pisa na po hospital ka Vanessa kelas ngosi halor kane haka baka haban yarabi u shibun ki ek kum ka jing pun krek jing bam bat kiwe kijat ka u anjal u julet ru ya ka training ban yo jingkot bingnya laki kejat daga jingyarap jong Cassandra hakawi kamit u anjal ula tharai snewi ka Vanessa haba u yoi bagai teks ber u bru u bagarteng Roberto ula kali haka Vanessa sepang u Roberto haka bakala jubab ba u dei para kelas u baju yarap yaki assignment jongka wat halor kane u anjal udang don jing atatin haka bola pet yaka video kumno ban pet tu yaki we ling baka phone jong u haka singi ka babut u Ricardo ula wan jong u anjal Henry u anjal ula kem bitar ban kwa sti bu Ricardo wan biang syakaying jong u haba ka Vanessa kala mud ban let college u anjal ula phat thiet ice cream haka naka dukan ba marjan ber ka apartment bagisa haba ka Vanessa kala let no u anjal ula shim ka phone jongka bat install u hacker app khnang bun yo I ya ka ka bakale slam ka Vanessa kala wan pai ringkat di ice cream ban mud ban let no college daga ba shim artat yala ka phone hadin baka Vanessa kala let no u anjal ula sim yala ka laptop bat install uju app nang ta ula connect ya ka laptop jong u syaka phone jaka Vanessa kane ka pan I bayaki baka Vanessa kale u anjal ula ban page link baka laptop jong u kat ba udang don halenti ban let training yaki kijat u anjal ula kum tengku yu Vicente haka bola bitar yu Vicente namar bu kseu jong u wiar bej u kat ba kidang bam jamit u anjal ula yathu haka Vanessa bula kham koy Henry ula perkhat baka Vanessa kam da khen snapshot yu nadu balaja ka accident ka Vanessa kala jubab bakala yo ya kam hakawe ka veterinary clinic bat kan satrai artat kat bakadang pendep ya ka jingpule u anjal ubs menjur setia halor kane namar baka Vanessa kam don porshu ban peju kane kala penbi ya ka jingyani haka baka Vanessa kala mi no na kata jaka haden kane u anjal ula pej haka laptop baka Vanessa kadang ya keren ber Roberto haka step ka babut u anjal ula bitare ka Vanessa namar kam sempen biang setia ban pun krek dawayu kane kala penlong ya ka bakan songnya namar baka syusyak kan no lenter yaki bakale kumta kala let ban penthet dawayu ha kane ka por u anjal ula songnya bu kseu jung Vicente u wiar lenter klam sange kumta ula si daki thernia hakado nang ta ula wan sepak haka bu Vicente bu kseu kijuan baniat pengat ula aya kata kado ha ukseu kana bun yapno haka pormit u anjal ula pej biang haka laptop baka Vanessa kadang ya keren ber Roberto kalapan pau bu anjal ula bitar lentereka u parlo jangka ula ong bakan ino yu anjal kenang bakan light naga jing syak mai hu Henry ka Vanessa kala jubab bakam lak stia ban ino yu hakum kane ka khep habayo sngawe kane ka jing keren u anjal ula ting yu baka Vanessa kan ino yu kumta ula pen krek jing bam babang kenang bunia bam lang batka kat bakidang ya bam ulah pan map haka yaki baru bu ulale
bat ai khublai bakala sumari u nang ta ula ong haka bakila ban yelek biang nambar om lak ban tep laga Vanessa kan sa armet hakan kasen kumta hakata kamit bar arngut kile yelek jing e kan bawa anjal udang sum ka Vanessa kala yu ka message na uparlok haka bakala sngolengo baka riu haka juk kapor bar ka laptop jung anjal kumta kalawan saka kamera jung anjal bar lap yu app bola install haka phone jongka ka Vanessa haka kapor kala tebu anjal la petu ya kala bunsen ka Vanessa kam sngo shngan shu halor kane haka bakala shimbut buat ya lagi tiar gitar bat pet no na kata apartment habu anjal ula dep sum ula siam baka Vanessa kala tip sepang ke ka bu ula le bat kala i no yu marwe hadin kane lapen i hadin ketukat ne benai haka bu anjal ula sngo marwe klem ka Vanessa ula le sa jaka baka tre baju i baladon manore mano balawan shaw yaka ula pej bha barlab udai penban uparlok jong uhi u Ricardo haba kala let ula budin yaki baju i bekala rung haka jaka di yaki tiar khlung ula sngotu baka Vanessa kala armet na u Ricardo hadin kane u anjal ula let yakandu yu baya trailang khaman shua bat het hau tau breu yaka dawai penyok thia kumta haka singi ka babut ula ab yaka Vanessa hapreng lenti haba ka Vanessa kala yu iu kam sotanat setia nambar kam kwa shu ban yu iu henry u anjal ula karpat yaka haka bakala sngosen ban let bud yu hapo ka jaka bu usa u anjal ula pharung yaka hapo iyeng nambar kadang i yaka pasport bade gitar gitar jongka ula ong bakan let sim haka we kamera haka ta kapor ula injek nadin jongka daka dawai penyok thia kane kala penloy ka Vanessa bakan yap le haba kala tibru biang kala sim yalade bakala syak bat ketibat kejat hapo ka jing thia u anjal ula tem jare ka jing ruai bat khang no ika Vanessa hapo ka ta kamera nang ta ula sim ka phone jongka bat let haka we ka jaka hang ta ula page ka phone jongka bat lab ka message na u Ricardo u anjal ula reply haka message baka Vanessa kadai ban jengai no u Ricardo bat kimla ban sumari ikhlung nang ta u anjal ula bread no ika phone jongka hapo bat wan phai biang hapo yeng ula pan sange no ika jing ruai bat weng ka jan bate naga sentur jongka Vanessa ka Vanessa kala lenyar ban pan jingara kumta u anjal ula set biang ka sentur jongka bat injek biang ika dawai penyok thia hadin kane kan bu anjal ula wan phai naga jaka sumar kejat ula yakandu yu Ricardo haka bu ula kali she ika Vanessa u anjal ula let menle kum u bom benai ka jingya dai jongki bar ula let no haba ka Vanessa kala khi kala siam bakam sate shu haka bakala thmu ban phet hendai ki kijat jongka kimla shu ban yat naba u anjal ula injek ki kijat jongka daka dawai ban penyap siliang shipor kalah par bat persang ban pli ka jingkhang hendai kamla setia hadin kane u anjal ula yo ika voicemail na u Ricardo ula ong bu kwa ban report ika jingja jongka Vanessa shaki pulet namar ula sedang ban tharai sneu u anjal haka puar bam jamit u anjal ula ai haka Vanessa katukan ne ka jingbam haba u anjal umpoi perkhat setia ka Vanessa kalah ted u bilor haka khli jong u kala persang ban phet daka balan nyar artat ban panjing yarap henry u anjal ula injek berbut yaka daka dawai penyok thia om slam hadin u Vicente ula wan haka ying jong u anjal bat tharai sneu badai ka sur joka Vanessa ka bapan jing yarap u Vicente ula berengem bu un phone ki pulet kum ta u anjal ula sya u bu un rung sepok kamera hang ta u Vicente ula lab ka Vanessa kala thiak lengktar hamadan henry nadien u anjal ula sei katari badung penyap u Vicente nang ta u anjal ula phone yu we u breu bakar teng Fermin bu un wan seying jong u haba u Fermin ula poi u anjal ula ai u katokat ne ka pisa ban pen khoj ka mediap jong u Vicente u Fermin ula menjo bat sim ka mediap jong u Vicente bat thep hapo ka kali jong u hakas ngi ka babot ki pulit kilawan saka jaka sa jong u Angel ban tokit halor ka jingja jong ka Vanessa namar kila yo report na u Ricardo u Angel ula jubab ya baru ki jingkali klem kanu ka jing artatien kane kala penlong ki pulit baken om tharai sneu u ki pulit kila lab ki dawai halor mi haka bola batai bu upen dan kamela de namar bapang ki kijan kilas ngau ya ka jinglong jong u haka bakila let no hadin kane u Angel ula lab u shabi jong u Ricardo hapo pela joka Vanessa haka bola thu ban let saying jong u nang ta hapo ying jong u Ricardo layu i bu Ricardo udang don hapo kamra sum baru Angel ula ri halender joka perda bad injekan san u Ricardo daka dawai penyok thia haka bola klem hamadan nang ta u Angel ula khlek bi haka kiat bat pendi haka sentur jong u Ricardo ula bu bahai ki kanang ban pen i bu Ricardo u penyap hi dalade
Haden kane ulawan pai salayeng barlawi I baka Vanessa kala penon kam da kaju ka wheelchair kum u Angel ulah sei usati bat terwa haka Vanessa kum kalok jung handrega klem thi satia ban kala lech sepan khana haka bakala shemi unil clipper haka shitang mit u Angel ulah shem baka Vanessa kala shet haka bola thu ban lech penthet dawai ka Vanessa kala shem kabu halor kane bat penon kam du unil clipper ban loji uterlai bala syakte wat halor kane ki kejar jongka kedang yap siliang haka bakala par na kata kamera kala shemi u screwdriver ban pen prai ka jingkhang bat mi no na kaying jung u Angel kad bakadang persyang ban pet u Angel ulawan pai bat yu iyaka haka bola be yaka na den ula bat yaka kejar jongka henry kala yelek persya yu kala sei u screwdriver bat dung bun sen ha u Angel haka bola hap na jrong sepo haden kane ka jingja lapan ibu Angel udang henry ula yap siliang barok shime kanos kalawan seu haka bala yu bakadai ka Vanessa kala ong hu Angel bakan sa sumar yu nang ne sakmat haka bakala nyat ka wheelchair jung